Hakabunin kong ngi aingu ublay ubla plih ngi kanikalat ba sa sisian pan kum kabalang Presbyterian nong tumai ngiyo ban wan chapi lengba kani ka online worship service kani kalong kasngi utrai ka bakerpang hakaba kum kabalang ngiyo ban penong ya kani ka environment Sunday kaba ka sinod bat ka assembly hi kalbu ban penkenmau ngi kum kipat runget ban aingu ublay na kabenta ka mariang bat ki saudong saukun ki jongka ya ki bau blay ula thau hoi ban pen mau ru yangi ki jingkit khli ka bangidon ban sumar bat ban penne pensa ya ka mariang na ka jing penjot patha bat ban sumar ki jing thau ki bakodor ya ki bau blay ula thau hoi wat hapdeng ka bakum kani ka por bat wat hapdeng ka bakum kani ka jinglong jingman namar kani ka pandemic ringi ayu ublay umbala pli pat hangi ia kani kalat ha bangi la ban ia syakri lang ban mani ban pendon borom ia ka kerteng ka bakhu bat ka bodon botam ko jong try bon pun imbi jing Jesus lengba kani ka online worship service ka bangi yo lengba ka YouTube channel kumta kani ka por ngi ai khuble bat ngi priang subhai pi baro ki parmenget bi baro lembat ki parlok ki parjor ki belak banya don kat bat ngi ha kani ka online worship service ha ka kerteng ka bathiang tam ba ka don bo tam ko jong try bo nong pen imbi jungi u Jesus Christ bat ngadwai bo blay un isnei ban kerkhu yingi lengba jong kani ka por jong ka jing syakri bat bangi yo ban man ya ka jing don kat ka jong u ha kani ka por dia shwa bang nya chkhmat tuin pendam ha ka jing dwai ablay ulong khpa jungi ba bneng niwan hang ni kapor ya kapan aingu ya mena mentak ni kapor ka bukodor ha wingila bendon sipor hang ni ka yeng ka bukhu kentang ka jome bat lengba jong kini kilat ya ki ba me mal plih ngi ngila ken kenrat bo bha ban ya syakri lang ya kerteng ka bukhu ka jome ni aingu ya mena mentak ni ka sngi ka long ka sngi ka bekerpang ha hukum ka balang baki balang bat ki badan hapo jong ka sinot bat ka assembly hi barok we iyo ban rakhi ka kum ka environment Sunday adwai ke jing yalam ko jongme lungba jong kani ke jing syakri ke bangis iyo ai biki eke barok ken long hapo ke jing yalam ba ke jing punya jong mun sim ku jome o ikinong shen ta barok bat khamtam yu syakri jome yo ba me mal walam khnang ban sam ko khubor ka khtien ke jome adwai jing don kat ke jome bat ki eke barok ken long hapo ke jing punya ke mastart ke jome tu sngo tu shashkor jing khat kar pat ke burit ke butlot chi na begini borok ngipan ngi kerpan ha ka kerteng bathiang tam ba ka bodon botam ko jong Jesus Christ long nong pen imbi ya jingi menta bat syadu ki babam cukur amen te kani ka por pat ni beteng ni ka jing syakri ki jungi dak bi no tilang ban yarwai ka jing ruai ka ba arspa khandai puar ka jing ruai ka ba arspa khandai puar haba atrai ki kam jong me nga perkhan kat nu ngadam da jinglongo bakrau ngai ki khlur ngasngo jing riu perthan keleng saudong ka bor jong me ka pau mensim jonga tu yaro utrai melong bakrau mensim jonga tu yaro utrai melong bakrau barok ki khot lambat ka khoros ka jingruai ka arspa khandai puar pat hadien jong ni ka jingruai ngan sakarpat imis mati basisha kharbi thai bein sngo ba ban yalam mingi jing pulien ka ktien ka jong blai ban bu ru ha ka jing duai ban ngan ong lupa ba hadien jong ka ba pulis dang bat ka jing duai ini osngo ru ya ka we ka jing duai ka ba kerpang ban pen sngo ka pedeng jungi ban ngan sakarpat i Dr. Mrs. Karinia Kharbithai bat imis ibiang mi daka Kharbithai bakin sngo ba ban ai ya ka jing duai kerpang ka jongki Haba atrai ki kam jong me nga perka kat nu nga da jingling oba crowd nga iki klo nga snow jing real uper
sao dong cả bỏ trong mi cả bao mình xiêm trong ngã tôi ya utrai mê long ba krao mê long ba krao mình xiêm trong ngã tôi ya utrai mê long ba krao mê long ba krao abang ayat linh ba kỳ lao ba lao sang ngas ngô jing pa ngô thiang kỳ sim hu tin nak yar ulum nga iki theki madan ngas ngô ruki jing beler basu sin mình xiêm trong ngã tôi ya utrai mê long ba krao mê long ba krao mình xiêm trong ngã tôi ya utrai mê long ba krao mê long ba krao habang ublay lukodum benot ban pa kani ban shem hang lut ngam la menta hakading na jingkit ka jonga uba usha uya ban pelat haryanga mình xiêm trong ngã tôi ya utrai mê long ba krao mê long ba krao mình xiêm trong ngã tôi ya utrai mê long ba krao mê long ba krao anda utrai hun wan hap deng jeng risa ban let shayin nang nia nga un shao ya ukangu kaya rokan yai sawa ngan penaru mublay ulong ba krao mình xiêm trong ngã tôi ya utrai mê long ba krao mê long ba krao mình xiêm trong ngã tôi ya utrai mê long ba krao mê long ba krao. The shopping in a lang how play a jing dwai. The tong in a shashkor lang katokan ni ya kabangin laban shem na kaktian ka jong play. Na ka kitab jong Nehemia kalanong ka bakhandai ka dekot ka ba Henrio. Mat kum juru na ka gospel ka jong Matthias kalanong ka ba Henrio ka dekot ka ba arpusan hado arpu Henrio. Kaktian ka ba ongkum niya. Milong utrai tang mamehi melathaw ya ka beneng jong ki beneng bat ki pat ba jong ki baro ya ka khandau bat di ki baro kat badon haka ya ki duriau bat baro kat badon haki bat mikershan ya ki baro bat upat ba beneng umani yame namar kata ngaong hapi wat khuslai ya laga jing im ka ei ba phin bam la ne ka ei ba phin di lemni ya ka met jong phi ka ei ba phin kup ka jing im kam long ka ba kham kor ya ka jing bam
kamet ru ya ka jenkup tu khmi thu ya kisim beneng bakim ya bet len lim ne kim ya ot lim ne kim ya lum ha kithiar henry pen ban ukpa jong phi uba ha beneng ubsa ya ki phi te phimlong ki bakham kor shibon ya ki tingila shashko na ktien ke jong blay tingine le lang ho blay ke jing dwai ko pa jing ba beneng ni ai ngo e me ko trai ba bha na mar ke jing iet ke jing snai ke jong me ko trai ya ka bangi dang long kum ni ko mangi long ko trai da ke jing iet ba ke jong me ko pa ni ai ngo e me ro ko trai kan rat ba bha wat ha pedeng ke ni ko per thai ke bangi im menta ko trai kat ni ko trai bi ni ha ban mat ko trai henry pen ban ko trai bi ni sngo ngo ko trai bi ya ka bangi dang la pat ban yo pat ban shakri e me da ke ni ko we pat ka ru kom ko trai bi ni dwai ko pa bi bat kham tam e ke ni ka sni ro ko trai bi ke ni ka sni ka pang ko try ka sni ka bakrau ka try be et ka sni ro ka jing job thiau ka jong me bat kham ta me ka ni ka sni ro ho ot ko pa ni kan mau re ka kom ka ta ka environmental sunday ko try be et ya ka baro khoi hi bangi rakhi ko try kom ka assembly hi pro ko we pa kan rat ba bhangi dwai ko try be et ya ka ba me hi ko try men isn a men ai boring hi ko try be et ya ka bangin la ban sngo thu ko try be et ya ka ta ka jing krau blay ka jong me hadu ta ko try ka ba me pelong me thau khat ni ko try be bat ki ek baro shisha ko pa bangi pet saudong ya ka ko try ki da long shisha ki ba bha ko try be kum ta ko pangi dwai ke jing snai ke jong me ko try ka ba men isnai ban kren lam ha po jingi wei pe wei ko pa be ya ka bangin la ban sngo thu ko try kan rat ba bha ya kata ka jing don kam bat kata ka bor ka ba me la ai hangi ko try ka bangin don kata ka jing kit khli ko try ban long kum kita ki sordar ki ba bha ya ka bangin la ban pet ko pa ba bha ya ka ne ka mariang ka saudong ko so ko jong ka ko try kum no bing la ban ri ban sumar ko try kum ba me la ai ngi shisha kata ka bon re ban ban ko try ngin la ban pen don kam ya ka try be ka kum ha ka jing yalam ko jong me bat kum ha ka bor ke jing snai ke jong me ko pa gi dwai ko pa be nam ta ka jing snai ke jong me ya ka ba me ko try be le sing la la ban pen so si ya me ko pa be ha ka ba ngi la penjat kum noi ke ni ka mariang ko try kat ni ko pa be ngi la penjabo ngi dwai ko pa be ya ka ba min map le ngi ru ko try kan rat pa bha la dang la pen so si e me ko try kat ni me la a ngi ko pa be hen reng la ban so thu ko try ngin don ka ta ka min sim jang ka jing so ngo ko try be ya ka ba me la ai ke ni ka mariang ngi kat ni ko try be na ka ta ka jing don kam ka jongi ka ba man la ka sngi ngi dwai na mar ka ta ko try ka ba min isn a ngi ko try ngin so thu ya ka ta ko try ka jing kit clear ka ba me la ai po jongi kum jur ko pa kan rat ba bhang yu wan ro khamat ka khet ka jing snai ka chang me ha pedeng ka ni ka por ba ka pedeng ka ni ka clip mat ka bangi mat chi bon kham tam na ta ka ni ka khlam ko trai ya ka ba shisha ko trai be ka kala khta shisha ko trai ya ba bon ki men sim ki ba koridor ko pa be ki long yeng ki long sam ko trai kan rat be ki ba bon ki men sim ki ba koridor ko trai be ki la do no ko trai ke be ki ba thon ki jingi ni la do no ko trai be ling ba ka ni ka khlam pa kan rat ba bha yu ngin ong ko trai hen ding shu wan khamat ka khet ka jing snai ka chang me ya ka ban bo ti ke baro ko trai ka khamat ka ti ka jing isnai blai ka chang me ko trai be ya ka ba min kner lam ya ka ti ka jing snai ka chang me ko trai ka ti jong ka jing pen khia ka chang me ko pa ya ka ba min don ran kat lam bat ki ne ki ba yo ma de ne ka jing pang ko trai be la ki don ha ki hospital la ne ki don ha ki yeng ki sam ki jong ki min kner lam ya ka ti ka jing snai blai ka chang me ko trai be ya ka bangin yo ma pa ka ta ka jing pen khia ko trai be ni dwai ro na ka ban ta ki ba bon ki long yeng long sam ki bala do no ko trai be ki be ki than ki jong ki to isn ai ban ka shan bo de ki ba to pen tengen ne me ki ru man sim mu jong me ko trai be to don kat lam bat ka yeng ka sam ka jong ki don kat lam ru bat ka jing im ka jong ki bat kum chu rongi kan mau ki ba bon ne se ki badang don ha padang ka ni ka jing pang ko trai be ki don ru le se ko trai be ha padang ka jing sham ha ka jing im ka jong ki ko trai be le se ko trai be ki don ru ki ha padang ka jong le se ki ba la du jing karmen no ko trai han rai ko trai ba bha be ni dwai ko trai ka jing snai ka jong me ba me ko trai ka ni ko por min let ko trai ha ke ba bon ki ni man sim ki ba ko dor ko trai ka ba min kren men pen kan mau men pen so thu e ki ko trai be ba ka jing karmen ka long tang ha me ba ka jing shan ya ba ngi la ban bo
tang hame ko trai be ngi duai ko pa be ga jing snai ga jang me ko trai ga ni ka ri ga chat ban ri ko jang ngi ko trai be to ai la me ga ta ka bor ko trai be kham ta me na ka man ta ki ni ki doctor ki nurse baro ki ni ki frontliners ko pa be ya ka ba kin yo sha ka ta ka bor ka balong tang na me shi sha ko trai be to da to ke ki to sumar so ke ki ko trai be ha pa deng ga ni ka jing tre shi tam ka jang ki na ka ban ta ban pen bet pen biang na ka man ta ka jang ngi ko trai ai bor ki don kat pa ka yeng ka sam ka jang ki pen kup ma me da ka bor jang man sim ho jang me ya ki ko trai be ya ka ba kin yo shi sha ka ta ka man sim ko trai ka ban yo ban shakri ban ya rap na ka ban ta ka jang i we pi we ni duai ro baro ko trai na ka ban ta ki ni ki nong ya lam jang ka ri ka jang i ko trai a ko pa ba ha tu is ne ban kran la ma po ka jang ki ro ko trai ya ka ta ka man sim ka jang ka jing tip ri tu blai ko trai ba ha ya ka ba kin la ban ya lam ni ka ne ka ri ka chat ban ri ko jang i ko trai be kat ko ma ka mon ka jang me ko trai be a ya ki ka ta ka man sim ka jang ya trai lang ka man sim jang ka jing ya tli ko trai be to don dang kat lembat ki to a ya ki ta ka but ka bor ko trai baro ka balong ka bawan be tang na me ko pa be khana ba ki ai baro ko trai be kan long ka be ya pet ya dan ti ko trai kat ko makamon ka jang me ngi duai ko pa ko magni ka por ba ni ka klip mat ko trai ka bangin ang yo ni ka por ban shakri ko trai to is ai me mer ko pa ban pen ko bor yu shakri u jang me ya ka ba un sa sam hangi ka ni ka khubor ko trai be kham tam me ka be dei ba ni ka maryang ka jangi to is ai ko pa ban pen ko bor yu u ko trai ba ka ai baro ko trai ka ban sami ni ka shintor ka jang u ko trai kan da long shisha ko trai be ka khubor ko trai ba kan da long shisha ka jing ku na ka ban ta ka jing i we pi we ki ba pet ling ba ka ni ka YouTube channel ko pa shimti ngi kumni ka mangi long ko trai ba tu ma prum ru kilat ke jungi kum la pesusi emena ka por na markinya baro ngi pa na ka teng ka jong Jesus Christ petang tam amen. Go.
Teng ai khublei mis mati bisishai blai lamingi lengba jongka jeng puli na ka khtian jong blai bat ru ha jing duai blai un isnei ban kurkhu yapi unai ai dor kat bat phi ka jing em ku jong phi ba pinang la ban shakri u kat ba kisngi por kenawan ho ngi ai khublei ru ya i Dr. Mrs. Karinia Kharbithai bat ya i Miss Ibyang mi da ka Kharbithai kibla ai ka tu jing ruai ka ba kerpang ka jing ruai ka ba sotanat ka ba don hakaru i ka khubor Ublay unis ne ban kurkulang yapi, hoi ba pinang la ban pendon buromi u, lomba isap ba kita len ya ke ba ublay ulai happy. Para mungkin bi mentapat ngipoi no syakawe pak kebenta. Bat kata kalong ba ini osngo no ya ka jingis lok na ka ktien ke buku jong blay. Hoi ngi aingu ublay. Bat ngi sngo kemen sipun ru. Ba ngi don hapeng jongi ya i Reverend L. Lingscore. Iban sasam iko kubor na kaktian ke jublay hapleng jungi hakini kapor. Ke kublay sibun pasnon na bta ka jinglakloy ke jongpi ba pinchim mi kini bunta bat ngi duai. Ba ublay un isnei bandan kat bat pi. Bat ngangit scam. Ba ublay udon ka kubor. Ya ka ba un keren hapleng jungi iwe piwe. Lengba ka jing shaskor ke jungi ya ka kubor. Lengba lau jong shakri jong u. Dia kini kapor ka bamunta ini osngo no ia ka kubor na ka ktien ka buku jong blai lengba lau jong shakri jong o ngayang kumne ni ka klip mat ban pan pau ka jing sngo yo blai bala pan lai nga kumne nga sa sisin ngan yang kumne mangan sam kubor ka ktien ka jong blai bat kham tan ba jong phi kum ka balang nong thamai Pilaya kan mau yang nabi ka poch ka pat ngani klub matru ngadon banesam yani ka khobor na ka tien ka jong ble ti komne ha ka ba sedang ngai khoble phi barolang ki hot committee balang baro nadu ki pastor in charge ki teman besan ki hot committee balang Berkam jo ipi ki long keme ki long kapa ki samla bagi hebret baro ki bepet yakani ka program haking kisam bujong pi ki jakatre pasino yu bama pi piedan to blay un kurku un ai bor pi komunikasi por ki ba ki ba kom kine tigani gadi ka sngi uble ka bakarpang hakaba mangi hangne matkum ki pai renget jong ki KJP assembly dan merakhi kenika environment Sunday matkum ni kasing bekerpang ngaso kemen mangalaban yang hapreng jong pi ki pai renget jong kabalang nong thampai mangan ai ni ko khobor na khtin ka jong uble barsau nya chaprang ni phasha uble ha ka jing duai ko khpa jungi bahab neng Tukar kuning khobor ke bangin siyo snow akan ni klip mat. Kur kuning ke benta baro ke barangsa.
bat kerku balang jong mehang ni banong thamai ru banang ai bor ya ka balang bor okwe ikam ki jam kijing shok ble kijing mani ble bat kijing lab gospel ru hi namangi pan kerteng kijan pnim ji Jesus Christ amen di parlok bat para bayit kani dikasi ke bekerpang ka environment Sunday mat kapang pedang ya bangakwa banginya puson lang kan ke klub mat kadesha phang ka environment hi bat ngala ai kerteng ya kani ka sermon ka jonga ka environment ka ba shabar environment ka ba shapo bat ka jing up khmi jongki ya ka bangala pos nong rem naka shithi ka jong pol shekin nong room kalanang ka ba phra adkhot ka ba arphulai bat arphusaw ki bongkum ni namar ngitep bagajing penlong baro kawe ki ya ot lang bat ka yesu khon lang hadu menta bat tang kata hari mangi ru kibaladon kiso ningkong jong u minsim wat mangi hiken ngia ut sab hapo haladihi dakba ap khmi hir ya kajing tingkhon kabalong kajing sispa ya kamet jongi namar hakajing kermen la penem yengi henry kajing kermen ya kaba ngim yoi henry ya kata kaba unu nuru uyoi kumno ukarmen pat ya kata doblim kurku ini jing pulin ketien kajang u ban akwa nginya penbenta hagalai tili ke benta hakabede bat kani ka sermon kajonga to ka benta ka baningkong ka environment ka ba shabar ka balong kani ka perthai ka mariang kani ka meram au kani ka saudong saukun ka balong ka yeng ka jongi kani ka sla perthai ya ka bangila ban ui dagi khmat ke jongi kini jing thag jing penlong ki jong oble baro ki badan jing em bat ki bamdan jing em berkebanta ka baar ka environment ka basyapo ka bolong ka mensim ka jongi kani ka donut ka jongi berkebanta ka balai ka jing kanmen bangi apkhmi tikini ka environment ka basyabar ka dei na kani ka dakhot ka baat phulai ya bangla pule mentan para bangi kran spangan environment ka basyabar ngilaban syam ha kitab Genesis kumno ba ublei ula thau ya kani ka beneng ka khando kani ka perthai hi borok kowe balang pule kitab Genesis ngi iba ublei ula shu hukum ula shu command wong tolong makani ka perthai kalalong kini jingdon jing em ki jongka kini ki jing thau ki ba em ki ba par ha khando ha doriao ha sahid beneng magi jing thau ka jong ublei komala tho ha kitab Genesis kilong kita ki ba bha sudah tika baning kong ha kani ka creation account kani ka jing thau ka jong ublei ini ki ke baro ngila bani i ha ka bible komala tho ba kilong kita ki babha kilong hakata ka jinglong jongki kababiang lot nadang sedang kebalong perfect ki balong balance bat ki balong original baladangi puli kitab Genesis harian ba ublei ulade bantau yani ka perthai bajin jing em jongka baro ula simpat sakabanta bansna yau khun benrio ula thau ula sna karpang yu adam bat ke em daga keti ka jong u bobla bo yu adam bat ke em bagin long kita ki sordar babha nakabanta kita ke jinglong jingpenlong ke jong u blei baro hari ka long pat ka ba sngusi yu adam bat ke em kilahap hakapop kilale persha yu blei kilaya jengai bat u blei bat komtaru kilaya jengai nakata ka jing thau ka jong blei ya bobla bo bakan long
ka paradise hakapor kabastang. Bari ni kapop tanrai jong Adam bat ka im. Bat hangi ki balahyar pateng. Ngilale ben ya kani kamariang ya kani kaperthai. Manamar kata kamdon shu kata ka balance ka babyang. Balada ngipej ya kani kaperthai. Kala do na kerdan ka jongka kumka paradise. Ani kaperthai ka jongi ka environment ka jongi kala long mentah kata kaba lahap no. Tingyu i hakini kisnam kibalaj no. Hadu mantahi nadu menang sedang kaperthai. Ukun benriu. Haka jingkwa tiplot. Haka jing lalot ka jong u. Haka jingkwa bor man sensha ya kaperthai. Ula lusa, ula kura, ula berbi, ula pensniu ya kani kaperthai kamariang borokowe. Ukun benriu ula pampathar ikiding kisit. Ula ti iki krem. Manwa iki mar kodor shati shbok khando. Bat kumju shaki duriau ba. Bat ngilaban ong baha kini kisnam kiblalej no. Ka banang yai kawai kisnam shkawai pat. Kini kimerat kimereng. Kini kisentip kiskut kibai tenat. Ya bau boleh lah thau karpang. Kila du jaj no. Kila long exting nakane kaperthai nakadau jong ukhun benriu. Bangi mentah hakiran san kiba pher akaperthai. Ngiju ekran pha chapang kita ki environmental issues. Kita kejing jong kamariang ka jongi. Ki balong kita kiding pengkiang. Ya karoi kapar. Kajing pha jing miat, kajing suk, bakajing shong suk hakani kaslaperthai. Pagni jing kimi namar bokun menriu ula penjot, ula penpra, ula penjabo ya kamariang. Ya kal ka khandau, ka duriau batkomta ter. Pan ngim la ban lenru ikani kabanta. Bakun menriu shna higijing shna kiba harukam. Kiba pen jabo ya kani kamariang bat yaka perthai hi borokowe. Kini kitedam kiba mi nakikali bat kikarkhana. Kipan jabo ini kal kaba ngimla shu bandring mensim nakal kaba khuj. Mantang ya keren sapang kata ke climate change. Kata ke jingkala jong ka sun beneng bat kamariang. Kidan kijaka kiba kriat kila khamshit mentah. Bakti kijaka kiba khamshit kila kalalong kiba kriat namar kata ke climate change. Mangi iru mentah. Bakini ki dawai. Kita ki chemicals. Kini ki plastik. Kita ki waipat. Kita jing thau ki jong ubriu. Kita ki bor nuklear. Ki bor jong kita ki bagiong ka radioactive pollution. Kila penjabo pensniu ya ka khandau. Ban ngimla shu ban penbha shu lanoru. Ban ngi i hang ni ya ka bau blai ula thau. Bagi long kita ki babha. Bagi long free dah kaba ngisio hari mental ada ngi kwa kita ki babha. Kim long shu free, kim long shu dah kaba yo ngi aban thiet dah pisa namar. Kum kita ki jhur gi jing bam jing di ki babha ki belong organic ki bokhuj. Kim dan shu ban ngi hapan siu dah kador bat ka pisa. Lek ladang ipuch ti gawe pat ka benta. Kalong bas ngosi ru menta hakane ka juk ka jongi. Kini ki reu start kini ki scientist haka jing lusa ka jongki haka jing wat jing tip shu haka ti experiment ka jongki haka bedai bat ka microbiology haka liang joka biotechnology bat ka genetic engineering kila lusa sai kini ki khnyang kini ki bacteria bat ki viruses mangilaban ong ladang ipet hakini ki bala research ki ong bakini ki khnyang ki bakhamshir khai ki bami hapo perthai ki dehi basna da ki brio man i mantaru haki news pagi ekran japang kata ka biological warfare kata ka jingri atma da ki khnyang jingpang kita ki khnyang ya kaba ngemla ban yu i da ki khmat hnrei ki dan pat ki bapen sitam ki met ki phat ki jogi man ngi songusi hakini ki sngi ki jongi ki bamanta Haunu senam arja arpo wengi ui ini ki khnyang ki bonra ki jingpang jisitom ban ngimtip mantah na ini ki khnyang ki wan nre kita ke research ki ong ba ki dei ki prioi ki basna ini khnyang jingpang bat kumni ngiamat ki jing anu senam arja arpo namar ka jing
shna jongno hakane kasla perthe tila dang ekran ni subject jong kane kaperthe kamariang makini ki jingsne gu jongka idong shibun ki banta ikabang ide ban ekran hanre kapor kanamsha haring shutep ban kaperthe jongi kalajat no baramdan shu takawai pat kalat ban penbha ne ban pen thamai ek kaba ladu no mengila ban ong kaperthe kalong shisha kaperthe kebadan dakata kajing do jingkermen hari larang ipai saka ketien kajong oble kan ka dokhat ka bar phar ikabang I hang ni uni sakri jong oble wa apostol Paul ba em arajas nam menswa ulai ya kata jing I pau kata jing so thu jing start ka jong u ula tho ikani ka dokhat ka ba utip ba kata ka jing pelong ka jong oble kata ka creation ki ya otlang bat ngilaban ong bahkan ke perthai ka jongi creation ka jong oble ka ot namar ba une khun man riu ulapan man sao ulapan mong yaka bahkan ke perthai ka yam pangnut ka jaw ik ummat ke jongka namar kita ke jingsu ki badan hapo jongka kum malatho akne ka yesu khun kum kata ka briu ka badang pun khun bakang persang ban kha ikhun jongka ngi ibna perthai ka jongi kadana kata kajing janjar kata kajing do jeng kremen ka jongka berupol wang ni bahkan ka perthai kan kajing penlong ka jongka kan creation ka jong ble kaya ut hadu manta katba kadang apat ya kata kajing pelaj ka bapura ka jongka ka bansawan kham hadin to kamat ka baar ka environment ka basapo jongi mengilaban yu hakni ka dekat ka baar phulai tikini kan environment hapo jongi kadai kamen siam ka jongi kata ka sul ka jongi ka badan hapo kamen siam hi ka jongi te mangi baro ngi em han ka perthai ka balahap no te namar kata ka pop tan ra ka jongi hi ka pelong ngi kam ki khun ka jong oble mangin ut hapo jongi ladang itip ne ladang imtip ru baro hi napeng jongi ngia ut hapo kamen siam ka jongi ngia ut namanta ki pop ka jongi ngia ut nakabanta kita kijing ibang iman ka jing ka jongi kijing simat kijing hakiyeng kasam bat kiwai pa ki judge kendu jong ka jing bat mantaru kum ka perthai hanu sam arja arphoi ngia ut namar kane ka pandemic ngia ut namar kan ka pandemic kalawan ra kata ka depression bat kane mental health jong kibreu kata ka bor perkhat jong kibreu ko lahir adu kata namar kini ki lockdown namar kini kijing perking ki babon ngia ut hapo jongi namar ngi kwa kata jing pelat ka ba shisha komang ya tip baro ngi kum ki bering gilong kita ki social beings boleh la thaw ngi mangin yang ngin yat ngin pendap ki kam ki jam jongi la ka ba la do re hapne jing kijing perking kijing ban se lengba ne khang jing pang nya ban song khang dam hayeng bat namar kata mangaban mapi ngia ut man kasungi khon samla jongi ki ut nakabanta kijing pule ki jongki ki khlong khnar ki ut namar ki myo ban school bagi babun ki batre ki business ki ut bad ingi kum ki banget ngi ut namar ba ngi kwa bagi ni ki kin ja no bad ngin poi sakata ka wai pat ka jaka ka khamba tiladang ipet hakan ka dekat ka ba arphulai upol ukran sepang jongi bangi ut hapo ka mensiam ka jongi ban ngap khmi her ya kata ka jing tingkhun kata ka adoption ka jong play nam ta jongi ka banlong kata ka jing seus pa kata ka redemption nam ta ka mensiam ka jongi tingiru ngia ut manta ngia dap ka mensiam ngira ka jing sam mensiam namar kita ek ki jing kendo ha ka jing balada ngia yet ba ila ka mensiam ka jongi baro nangi kum ki banget ngi thrang dik kata jing pelat ka bapura ka jong oble nakane ka do ka jongi marngi sothu mane jing pelat kanuman hakane ka jing ka jongi hakane ka slapar the ka jing pelat ka bashisa ka de tang hakata ka bakut no jing ek ka belong ka jing wan ka jong oble haka jong asin ka jong u Jesus Christ balarangi pule yakane ka wai pat ka banta unu sakri jong oble apostol Paul khachiti ka ar ka jong u skinong korin kalanong besan khar baningkam ka ar wong kumni mang tips kem banda let no ikayeng jongi ka ba hakhando
kani ke yeng trap kan ngidon kata ka jing te na uble ka yeng bam simla thau de kiti ka bom jukut hakibeneng namar shisha ngia ot sat hakani bangi dakwa hir man pen phong halor da ka yeng songne jongi ka ba nabneng tingi bo polo koran kani ka benta arkoren san lenong dakhar ka beningkong maka ba aruong bagani kamet ka jongi kadi tang tak yeng trap ka batang supor handrai pat andala kutno kita ai kan sawan kata ka yeng ka ba ni junom ka balong ka beneng ten mar ka tau polo ang ngaut ban ngakwa ban ngatrang her man lat no nan kamet mangan pois taka caka ka khamba ka balong ka beneng to kamat ka balai ka khaddu ka jingkermen ka ba penim yengi mengilaban syam nan ka dekat ka ba arpusau ti hang ni pada ni dekat ba arpusau ngiu i kini ka jingtho ka jong nu sakri jong ble apostol paul ong ba kata ka jingkermen ka jong ble ya ka ba ngimla ban yu i hade ka bang sungai bat pedang ya ka kadai kata ka jingkermen pan sapen im yengi ya ka ba ngaban shuap khmi bet lano kanwan ti kata ka jingkermen ka ba mengi ngi ap khmi hadu ni ka klemat ko mata kadai kata ka jingkermen hi ka jong asin ka jong Jesus Christ kata ka second coming ka bang juong ka ban ai ka jingkermen na ka banta ana ka perthai ka maryang ki jing pelong ki jong ka baro perengkat pat khamtam e na manta kimin seng kodor e ke bangai hau Jesus Christ ke bakum manga mat kumapi tila dangi pule ya kane ke kitab jeng penpau kalanong ba ar phuai dekat ke beningkang ba ka ba ar la tho ang tu ya kata kaban sawan kata kaban urlong ka jong asing ka jong Jesus Christ ya ka ba ulakula lopa kata ka lawe ka ba baha bat ka ba pernai ka ba ble uns penwan ya kata ka beneng ka ba thamai ka khandau ka ba thamai kata ka Jerusalem ka ba thamai ka ba khamba bani ka nek e ka ba ngidan manta mar ka jong asing ka jong Jesus ha kata ka beneng ka khandau ka Jerusalem ka ba thamai kan salong biang kata ka paradise ka mau ble ulatmu nadu basdang hi unsa pen thamai unsa reverse unsa resto unsa penwan meng taki ek ka bala do no shakita ki ek jinglong ki bathamai kini ki jing e hakamaryang ki environmental problems environmental issues kinom dan shu kani ka jingjanjar kani suffering jo khun mriur konom dan shu pat hangta kanak ka jingsuk ka basisha bat ka bajunom bakan no kalong basotnat da jonga ba jongphi hajon asin ka jong Jesus Christ hi samat ka jing kemen ka basisha ka bapura bat ka banne junam hi tikumne ka bakut jong kani ko khobor ka jonga ha ka baide kani environment sunday tenga khot yengi baro lang kum ki banget tungin long kita sordar ki babha kita ki good stewards ki jong ble tungin ri ini sumar yakni ngamaryang ka jongi ka ba ble ulai korpang tungin ya le khoj tungin ya le bhai ni ka maryang in persang ban pensa ban penbha ban penne kad bala ngila ban le bhai ni ka maryang ka jongi ha korpong yeng ka jongi hasnong a thau silenti si singkin bat komta ter bari tholang ki vei ru kumno bangin le khoj ngin ring sumar ngin penbha in ka maryang ka jongi kata kadai kata environment ka sabar ya ka mangi ngaban ri man sumar bat man penbha bat kumju kani environment pa support jongi ru ya mangile keren mentan to nginyai phai show blay ublong blay jong jikemen ka jongi kumbangi ya ut menta to nginya thrang dig ru ki jong asin ka jong Jesus Christ ngi ni gidak kishin ki baja menta hasla prathe kini tang kita gidak ki ba thohi ba ka jong asin ka jong Jesus Christ kalajan ngaban pen khre ban ngaban ap khmi ya kata kaban sawan hi ha kini kipor kiban sawan pat tikumne ka bakut kan chupuli kini ba kedokhat kitab jingpan pa kalanang ka bar foi dekhat ka basa ka ong ti ublei unyat no ke jingja umat baro na khmat jongki baga jingyap kanam longshu limne ke jing sosi limne ka jingyam limne ka jingpang
kanum long shu kita ke menshwa ki lalit no to blen kurkhu uni lami lemban ko khubor ka bajing kremen dingi bangin samat ka taka jing kemen ka jing tingen ka jing kremen ka basisa hak jong asing ka Jesus Christ pakita ke jangan ka perthai kita ke jing ke jing yap ke jing sosi ke jing no mensim ke jing pang jitam baro kin sedu no marakmi kita ke kin long ja kiba thamai na banta burang jong ble amen. Ni ayu ublay na mata kani ka kubor ya ko ba ublay la keren hapdeng jungi lengba lau jong shakri jong u. Bat nganget skam ba ublay la keren hangi kani ka por lengba kani ka kubor. Bat ai ba kani ka kubor ka bagi so kani ka por. Kan lang ka bor na mata jungi we pi we. To ublay ni snai ban kerkhui lau jong shakri jong u. Bat ya kani ka kubor ya ka bagi le osngo kani ka por. Ublay unang isnai ban kerkhui pi pastor. Unang yai pendon kami pi. Ba unang yai kersan bor pi. Ba pinang la ban nang yai tre ka kam. O lengba ka ministry ba ka jingket kli. Ka ba pi don. Te ki parunget ba i ha kani ka por ni la poi pat syakawe pat ka benta. Ba kata kalong ba ni nyok ba ni sim benta lang. Ba ni let lang sublei lengba ki jing duai. Kum tang khot lang i we pi we baro. Bang ini sim benta lang ha kani ka jing duai lang. Hoi ki mat jong ka jing duai yen kan mau ha ka jing duai na umta ka balang. Bat ki rempei yeng kestan baro ba hapdeng jong kani ka jinglong jingman namar kani ka klam inang roy inang san ha jinglong jingim ba kan jaman se ho yen kan mau ha jing duai na umta ki tu ki bamat ki jingpang ha ki long yeng ki long sem ki juki namar jong kani ka klam ne nakiwei pat ki jingpang ru ki badan ha ki jaka sumar ki badan ha ki centers ki boper ki bahap ru bansya quarantine haki yeng ki sem ki jongki ho nagamta itu ki badan hapdeng ke jing bat ke jing ele ke badai bendu no iki kam ki jam ki jongki itu ki bamat iki jing khuslai ki bamat iki jing no mensim ba ublei isne ban penkhia ublei isne ban kersan bor ban ublei isne ban don kat bat ki ban pendam iki jing don kam ki jongki ho yen kel mau nagamta ki jing duai nang ta kitu ki bladai bandu no iki bo ki bo thon ki jongki ba ba kum kan ka por ublei ni snei ban pentingan iki ho ublei ni snei ban a ki ka bor mungkin nang la ban ya chekmat ka jing em ka chuki wat apreng kani ka por ka bo ya ki ba ki hapan ya leng ba ho ingin kan ma ru ki jing duai nang ta ki nong trei ki ba khmat ki frontliners ki jungi baro ba ublei ni snei ban ai ki ya kejing yada un ai ki kejing start ba kejing syampang bagi nang la ban yai tre lengba kejing kit kli hala ki jong ki benta ki jongki hoi nang mta ka district administration hi borok we lambat ki nong elam ki jongi te gani porto ini pendam ha kejing duai ablei blong kpa jingi ba peneng kat nu ngidap da kejing sungu yeme ban ai ngu yeme nang mta ni ka por ka ko dor Hawing yo kan kendat bomha ban syakri ban pendon burom ya kerteng beku ke jome lengba jong kani ke sgi ke bekerpang ke environment sonde ho nya ingu ime na benta ke kubor ke bini le osngo lengba lo jong syakri jome ban ai begini ke kubor ke bini osngo kani ke por kan long syakap bor na benta ke jing im ke jongi ho nyi wan kerpang ha kani ke por te trajis be ban wan ke khamat ke jome yang ba me min isne bendon kat bat ni ken kan ba kum ki banget ki jome te trajis be apa ke jingi lenti ke jingi lengba jong ke klam ho ni ya lengba ka por ka ba ni ya lengba ka por ka ba sibun ki ke baro ki ba ni hapan ya ken kan ba ke jing im ke jingi hinde ka kum ke ni ka por nga duai ya ba me min isne bendon kat bat ni bat harap ingi kum ke banget te trajis be bingin nang la te trai ban pendon borom ya me Binginang la ban jan syame te trai ke jing im ke jungi. Oh binginang la ban man san ken kendat ba ke jing long ba ken jaman sim ke jungi ken kendat ba. Oh nyiwan ha ke por ke pang nam ta itu ki bladi ban ma di ke jing pang ke jing stom ken kendat ba. La kalong na ke ni ke klam ni na ki wei pan ki dau. Trai nyiwan ban bu ti ki sang ti bor ble ki jome.
ia ka ba me min isnei man pen khia ki dan hapdeng ki jing sumar bat ki la jing sumar ki bo pher la kalong haki hospital la kilong ki yeng ki sem ki dan hapdeng ki ba hapan sha quarantine ru ken rat bo ha ngadua hinam ta jong ki ia ka ba me min isnei man dan kat bat ki malong tau blei bom chu e no ngi haki por jong ki jing im jing baro bat scam ki ken rat bo ha ya rap ki bat ai bikin sngo ki jing dan kat ke chome bat ki bikin sngo marwe te try ba hukum kan ka por dan apa deng ki bola di bandu no iki kam ki jam ki jung ki dan apa deng ki bola di ban mat iki jing khus lai ki mat ya ki jing no man sim re ka hukum kan ka por ngi dwai ka ba me min snei ban bat scam ki te try ji spi bat kum ba me khat ngi ki tat wa ba me ong lung ba ka tien ka khoi ku kan tang ka chume to wan phianga ba ro ki ba thaj ba khia ka jing ki dengan penjam ki try nomor katanga dua ya ba me min isne men don kat bat ki ba hukum kini ka por kin yo ma hat ka jingkur khu ka chome kin yo ma ni ka bor ka chome kin ang la kin kan rat ba ba no im kin jing im ka pun sngop hai me ba kin ang la ban ya chi khmat ka ta jing im ka chuki kan mau nam ta ki tu ki parwe ba ki ba men se ki bla do no ki men sem ki ko dor ki ba thon ki jong ki te try just be ka nu ka jing so si ulo bodom baka ke jing mut ke jing khat ke ki ba di ke jing im ke jung ki ring ya ingu me ba me malong tau blei bom ju i no ngi ba deng ke jing du jing kermen hang ta me don man ai ke jing kermen ba deng ke jing mat ke jing i ke jing ngosi me don hang ta ban pen tengen ngi ba da kum ke ni ka por te trai nga duai kerpang nam ta jong ki hang no ki don ye ba me mi isnei men pen tengen ni ki nam ta ki tu ki we pat ru ki men sim ki ba ko ro te trai jis men bat scam ki ba podeng ba kum kani ka por te try ya ki le dei ban do no ki ba ki ba thon ki chung ki ban pa ki jing dar kat ke chung me bat ki ken dar ba ban yarap ki ba ki nang la ban ya chi khamat ki jing em ki ki da ba tip scam ba me don apdeng kita ki ba ro bat me tip ki jing syam bat ki jing mat ki chung ki trying i dwai ru nam ta ki frontliners ki chung ki ban hap khamat ban yele persya ki ka khlam halak jong ki benta ki jong ki te tragis bin do wat nom i no ki hang no ki don te tragis bin hang no ha ka ba me bu iki bakin tre ya ni ka kam ka jong ki lagi long ki doktor ki nurse lagi long ki polis lagi long ki weipat ken kendar ba pham ki ba ya don ka benta ka ba khmat nak benta ban penya chaprang bat ban ai ya ki la jing ya da namta ki beriu baro kadwa ya ka ba me isne men don kat bat ki hang no ki don lamat ika district administration bat ki nong yalam ki jong ka baro ken kan rat ba pham ba me isne men ai ki jing start ki jing champang ba me isne men ya dai ki ken kan rat ba pham na ka ni ka bor jo ka khlam bat kila da shisha ban yang ye trei ka kam ya ka ba me mal pen shet ha ka terpeng ki jong ki na ye don kat nomor kata ken kan rat ba pham ya ka jila ka jong hi baro ko we bat ya rap ken kan rat ba pham bat ye dwai na ko we ka por ka we pan ba me isne ken kan rat ba pham ha ka ya ba ka mon ka jong me ba men weng no ye kan nyang jing pang bat ye ka khlam hi na ka ri bat na ka perthai hi baro ko we ayungin ong ha ka por to sngo to sha skor jing khat kar pat ki baret ki batlot ki bat wanum thoi jing pan ke jing ki bam long kat kum ka mon ga ba khoi ka kentang ka jome na ba gini borok i pan ki ker pan ha ka kerteng bo thiang tam ba ka bodon bo tam ka jong try bo nong pan me ji Jesus na ru menta ba chedu i bam chukut ru amen te ki parmet bi baro ngila poi syak benta ha ka bangin penwai no ikini ka jing syakri ka jungi ha ka ni no pai sngi ngai ngu ublei baula don kat bat ngi na du ko sedang bat hadu kani ka bawai jong kani ka jing syakri bat sashi sen ngi ai ku blei pi iwe itu ki bai pet bagi be shashkori kani ka online service lengba kani ka YouTube channel ha ki yeng ki sem ki jong pi ngi ai ku blei ru ya barok ki ba penbet penbiang ya kani ka online service ki ba ya trish tom na ko we ka tayo ka we pat du blei un isnei ban kur kulang pi baro ba shwa bangin penwai kani ka jing seng ini ruai lang ka tu ka jing ruai ka ba sauspa 100% ka jing ruai ka ba sauspa 100% lam yanga atrai Jehova pilgrim lengba ka porthei nga tlot mame tu aibor petin ninga dakti isnei kat banga em the athe lajing ai baro kit khat ka jing ruai ka ba sauspa 100%
Jehovah Kremling pagkaperkay Ngangat Lord manito ay bor Tinyangan dati isnay Kat pangaim Te ate lajing ay Kat pangaim Te ate lajing ay ngandi ka kajing im Leilengan sliyang sure Ay ngan bam naman ang gospel Patlukpu kajing imru Kat pangaim Nganong tlan ang sliyang sure Kat pangaim Nganong tlan ang sliyang sure Anda po'y harut wa Jordan Jing shepting wat ay ganwan Ling bajing at pelong idrim Jisuan mamibantan Hallelujah, Hallelujah Junam long hari kanan Hallelujah, Hallelujah Junam long hari kanan Ni la poi menta sa ka bawai jong kan kajing seng to ni pediang ni jing kerhu penwai bar wai no jong kan kajing mani kajing syakri kajing yame ablay to ai kajing ai jong Jesus Christ utrai kajing jong blay kupa na bom jukut lamba kajing slok ba thiang pun chat bor jong mun si mo khu ini kajing kerhu ki blong lai we blay kini ai syong sarangkat bat ngi ho kini ai syong sarangkat ba kabalang ba ki riunget ki bodan hang ni ba kleng slak purthai Nadu menta bat syaruk ibu bam cukur ru. Amen.